Hello paralok. Te mynta ka sngi nga wan biang sha phi haba ïadei bad kane ka notice khwai kaba thymmai kaba dei hangtei ha Mawlongren, Kynshi Diwah, Lawkariang. Te paralok, nga ngeit ba phi don ha ka met kaba koit kaba khiah. Te paralok, mynta nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh ki paralok rawon kiba ju peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel John Kharbani Production. Te paralok, mynta ngin ym pynslem shuh, ale ngin ïaid noh beit shakhmat haba ïadei bad kane ka notice khwai. Ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah A Lyngdoh, i W Marngar bad D Thongni ryngkat bad ki paralok. Jaka ka pung i Dismora Marwein, Mawlongren, Kynshi Diwah, Lawkariang, Eastern West Khasi Hills District, lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ. Bad ka dor tiket ha kata ka sngi ka long kumne: 3000 shi rwiang uwei u khwai. Bad ka tarik kan long ha ka 1 tarik bnai ba 8 snem 2026. Bad ka por sdang khwai kan sdang 9:30 mynstep haduh 4 baje PM nohphai sngi. Te paralok, mynta ngin poi spah ha kawei ka bynta, kata haba ïadei ki prize lane ki jingai sngewbha kaba dei hangtei ha Mawlongren, Kynshi Diwah, ha ka 1 tarik bnai ba 8 snem 2026. Te uba wan nyngkong un ïoh 30 lak, uba wan ba ar un ïoh 10 lak, bad uba wan ba lai un ïoh 5 lak. Bad nalor kitei ki prize haneng, ki dang don biang sa ki consolation prize. Bad ïa kita ki consolation prize la phiah ar bynta, ka group A bad ka group B. Te paralok, ale ngin peit noh mynta haba ïadei ki consolation. Ha ka group A ka don haduh 22 tylli ki prize, kin ïoh mar 1 lak 1 lak iwei. Bad ha ka group B ka don haduh 20 tylli, bad un ïoh 10,000, 10,000 iwei. Te paralok, sngewbha kine ki long ki jingpynbna kiba donkam. Yn pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Ym shah ïa kiba nabar ban wan die jingdie lait na ki tiar khwai ne ki jingbam dohkha. Lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngin sam noh mar shiteng ka bai tiket bad ka jingkhwai ka long khlem prize. Yn shah ban buh jaka da u ding ne siej ha ka por 11 baje AM ha ka 31 tarik bnai ba 7 snem 2026. Yn ai por 1 kynta ban weng ïa u ding ne siej. Baroh ki paralok rawon kin sngewbha ban buh ïa ki kali ha ki jaka ba la pynkhreh, ym shah ban ïeng harud surok. Un theh dohkha thymmai ar ton tam ha ka 7 tarik bnai ba 7 snem 2026 por step. Yn don ki nongdie wieh die khñiang. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por. Te paralok rawon, lada phi don kano kano ka jingbym sngewthuh lane ka jingbym shai haba ïadei bad kane ka video, te sngewbha sa contact ïa kine ki nombar kiba la dep buh harum. Te paralok, mynta ngin ïaid noh sa ha kawei ka bynta, kata haba ïadei bad ka lucky draw. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingïalehkai lucky draw, lucky draw, lucky draw. Jaka madan Umsuid Kynshi, Eastern West Khasi Hills District. Bad ka por ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw kan dei 4 baje shiteng nohphai sngi ha ka 31 tarik bnai ba 7 snem 2026. Ba kata ka 31 tarik kan dei ruh ka sngi buh jaka kaba dei hangtei ha Mawlongren, Kynshi Diwah. Te paralok rawon, bad ïa phi ki paidbah baroh kiba ju ïeit ban thied ïa ki lucky draw, te sa wan ha katei ka 31 tarik. Bad ki prize jong ka lucky draw ki long kiba hit shisha shisha haduh katta katta. Uba wan ha ka kyrdan nyngkong haba ïadei bad kane ka lucky draw un ïoh da ka brand new Thar Roxx 5 door bad ka Alto K10 lane ka pisa kaba long 25 lak. Te ka shong ha ka mon jong phi paralok, ïa kaei phin rai, phin rah da kine ki artylli ki kali lane phin shim da ka pisa kaba long 25 lak, ka shong ha ka rai jong phi paralok. Bad uba wan ba ar un ïoh da ka brand new Celerio lane ka pisa kaba long 5 lak. Te ka shong ha ka mon jong phi paralok, ïa kane ruh, ïa kaei phin rai, phin shim da ka kali lane phin shim da ka pisa kaba long 5 lak. Bad uba wan ha ka kyrdan ba lai un ïoh da ka brand new Alto New Gun lane ka pisa kaba long 3 lak. Te ka shong ha ka mon jong phi, ïa kaei phin rai, phin rai phin shim da kane ka kali brand new lane phin shim da ka pisa kaba shong 3 lak te ka shong ha ka mon jong phi. Uba wan ha ka kyrdan ba saw un ïoh da ka Alto K10 barim lane ka pisa 2 lak te ka shong ha ka mon jong phi paralok, ïa kaei phin rai phin shim da kane ka Alto K10 barim lane da ka pisa kaba long 2 lak. Bad uba wan ha ka kyrdan ba san un ïoh da ka brand new scooty lane da ka pisa kaba long 1 lak te ka shong ha ka mon jong phi. Kane ruh paralok ïa kaei phin rai, phin rai phin shim da kane ka scooty brand new lane da ka pisa kaba long 1 lak te ka shong ha ka mon jong phi paralok. Bad un pyndait LED screen ha ka jaka ba pynlehkai ïa ka lucky draw. Bad ka dei ruh ka sngi buh jaka ha Mawlongren. Baroh ki nongthied lucky draw kin sngewbha ban kohnguh ïa ki volunteer ba la buh ba kin pynïeng kali ha ki jaka ba la pynbiang. Ïa ki tiket un die beit tang ha katei ka sngi kaba dei ka 30 tarik bnai ba 7 snem 2026 bad ngi khlem die online lypa. Un ai por 10 minit ban wan shim, lada ym wan shim un pynlehkai noh da kawei. Bad sa kawei ruh haba ïadei bad kane ka tiket jong kane ka lucky draw kan long 250 shi tiket bad 500 ar tiket. Te paralok tang kine ki video te lada phi don kano kano ka jingbym sngewthuh lane ka jingbym shai haba ïadei bad kane ka lucky draw te sngewbha paralok sa contact ïa kine ki number kiba la buh harum. Te bad sa kawei ruh nga sa ban kyrpad ïa phi ki paralok kito kiba dang thymmai ha kane ka channel te sngewbha sa subscribe ïa kane ka channel bad share sha ki paralok jong phi khnang kin dup tip ïa kane ka notice kaba dei hangtei ha Mawlangren. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.